Ka dei ka ri jong ka jingsuk. Kumba ngi pule kitab ka Jingpynpaw. Ka Balang Katholik ka la buh kyrpang ba u bnai Naiwieng u dei u bnai ban kynmaw burom kyrpang ïa baroh ki mynsiem jong kiba la khlad noh, bad ka 2 tarik jong u Naiwieng la tip kum ka sngi kynmaw burom ïa ki mynsiem kiba la khlad noh, ha kaba la pynlong da ka jingkyrkhu bad ka jingduwai kyrpang kaba la pynlong ha lum jingtep jong ka Balang Katholik ha Laitumkhrah. Ha kane ka sngi, da ki hajar ngut ki riewngeit jong ka Balang Katholik ki la poi sha ka jinglehniam kyrkhu lum jingtep ha Laitumkhrah jong ka Cathedral Parish. Kane ka long ban duwai kyrpang na ka bynta kito kiba la khlad noh, ba U Blei Nongbuh Nongthaw un map synei ïa kito kiba la khlad, lada ki don ka lait ka let jong ki ba ki la leh ha ka por kaba ki dang don ha sla pyrthei. Ha nongbah Shillong, baroh ki parish kin pynlong ïa ka jingkyrkhu ïa u lum jingtep ha la ki jong ki jong ki parish ha ka sngi U Blei. Ka Balang Katholik mynta u bnai baroh shi bnai kan pynlong ïa ka jingkyrkhu ïa ki lum jingtep ha baroh ki parish bad ki shnong kiba ki riewngeit jong ka Balang Katholik ki don. Ba dang pynim ïa kiba la ngeit ha me. To peit sngewbha ïa kane ka kam jong ngi. To kyrkhu bad kyrdoh ïa ka rum kyntang jong ka balang. Namar ha ngi ki wan ïa ka bun ki met jong ki riewngeit hadien ba la kut noh ka jingim jong ki. To ai ba ka jingmihpat kin ïoh ïa ka jingsuk bad ka jingim bymjukut lem bad ki riewkhuid bha da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nga wan ka jingmihpat bad ka jingim, u ong U Trai. Jar ba ngeit ha nga un im, wat la da ba ïap. Uta ba im ba ngeit ha nga, un ym ïap lada lada ruh. U Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Kpa jong ngi. Amen. Ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me. Amen. Ai ïa ngi ka jingmang jong ngi ha ka sngi. Bad map ïa ki ryngkang jong ngi. Kumba ngi map ïa ki ryngkang jong ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, ka nongbuh bynta nongsan bynta ïa ki jingthaw baroh, bad u nongsiewspah ïa ki longbriew manbriew. To sngap ïa ka jingduwai kaba mih na ka dohnud. To pynïalam ïa ka jingsngewsih jong ngi kiba dang im dang sah ha ngi sla pyrthei. To sngewsynei ïa ki briew ka than jong ngi ba la leit noh shuwa ïa ngi. To pynlyngkot ïa ki jingshitom jong ki parabangeit kiba la wan tep hangne. To ai ka met jong ki kan mihpat sha ka burom tang shu ïohsngew ïa ka jingim bad ka jingriewturoi jong ki angel jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai to sngap isynei ka jingduwai jong nga. U Trai to ai ki ka jingjahthait bymjukut. Kin jahthait ka jingsuk. U Blei ba don bor baroh, Kpa, bad Khun, bad Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu ïa phi baroh.